hak baning kong ngamla klam benda ai ngo yu blai ubla penla ngi kum ne bingila ban syakri lang yu blai what happening gini kijing but happening kani ka jinglong kamaryang ka bapelong yangi binginamla ban syakri like lut but lingba ka teknologi kum ni ngila ban wan syakiyeng ki jong pi bingin la ban wan rai ka ktien ka jong u bangi ngin la ban yoy ka jing besana ka ktien ka jong u hakani ka por but ngamla ngakwa baru ban pediang so bhai pi wei kani ka program khamtam pi ki khon hybrid te kani ka por syap ngin yo ban sedang kani ka jing syakri jongi bingin jam syakri ki benta tu ngin phai lang shublai ki jing doi ko khpa jongi bah mneng ngi ai ngo emi kin try namta ka jing down ringkat ka jong me bat ngi lingba kini ki ai ke barot try ki bangia lingba bengila try bandon hakani ka por menta ngin wan khmat jong me try but syua bengin yo ban poi try syaka benta bakong san jong kani ka jing syakri jongi try tu pen kre ka do not jongi bengin la bengin pediang ya ka ktien ka jong me bengin la ban sha skor bat ban sempang ru ken try ban pendan kam ya ke ai ke bengin yo diang bengin pendan kam ya ka jing em ka jongi malakas ni da ka jing yalam umen siam jong me ban khot ru umen siam jong me hi pun wan hapdeng jongi hakani ka por bat kum ju ru hakayeng jong iwei pi wei ki badan bat ban sengap ya kani ki badan ban sengap ya kani ka jing syakri ki jongi hakani ka por ba ke ai ka ba mi himen bat try kan sep bat kan poi haka khandau ka basai so ni IT ni ka por dang sa ki sang ti badan bor jong me teng jusung ipan kini baro amen te hakani ka por ngan khot I Mr. Kid Dorum nong bin wan ya ka sing inspiration hakani ka por but hadian kata ngan khot I Miss Ilawan dasisha rum nong bin puli na kaktian ka jong blai bat banduai teknik por par phi ki hep ke badet ana ki sem jong phi ba pin ya simenta lam ni ya ka jin roi blai long ba bat hadian katang nya beteng dok khoras jing ai jong me Blai ulang ba pha Blai ulang ba pha Blai ulang ba pha hot ulang ba pha it yanga it yanga it yanga hot it yanga nga it ya nga it ya nga it ya hot nga it ya Blai ulang ba pha Blai ulang ba pha Blai ulang ba pha hot ulang ba pha it yanga it yanga it yanga hot it yanga nga it ya nga it ya nga it ya hot nga it ya Jing ai jong me kapen myanga atrai jing ai jong me kapen myanga nganya roya me ngarai ngurudi jing ai jong me kapen myanga ngan tap lagi ti banyaro ya me atrai ngan tap lagi ti banyaro ya me banyaro ya me nganai ngurudi jing ai jong me kapen myanga ngan ra lagi ti banyaro ya me
jing roi sam ba arpulai dekat beningkong hadut lai. Utra ulong unong ap long brot janga ngan om kerdu. Upentia yanga ha ki jaka plang bajer ngam. Uyalam yanga harut bat harut ki bajai jai. Upen pai pat ya ka mensim jonga uyalam yanga ha ki lenti ka hok na ka benta ka kerteng jong u. Tongin ya duai. Kukupai jungi baham neng long bukut kerteng jong me wan kai ma jong me long kaman jong me akan do kum baham neng to aim ta jing baham jungi balas ngi tumaring kang jungi kumbar ngi maps ngi tu walam jing penceru res manam sni na ba jong me long kai ma ka bor ko buram ro halak ta aman. Te haswa bangin poi sa benta ba kong san jong kani ka jing shakri ki jongi ngin yo sngo ya ka special number na imis Varinia Kriam. Ngâm bát ngâu thu đôi jeng ngâm tép ba cho phong u blei tăng cao về ý mây ý ang cân mau u blei chẳng u wo crowd ngâm tép sha nu lam yang ngâm tép ayu on belong yang Henry la jaya isem yang ya da ngan kam kwa dormo shisha manga uyan halor ka duryo upen kaki bapang upen emula saras mautap ublering hang yang ka koyao baturyo ka wong jai jai bad ba ba bun batngan san hajar ubasak hai am tan ka bam la ba tang ka ningan kin mau blai janga long crowd uyat ban nga halor duro upen kya habang abang upen em ya piyanga deng sok rungen yodang yang kin kong uyao donut kan long jai jai angel yang akin ker tawer haba tia ni lekai am tan ka bam la baru tan ka ningan ken mau play janga ulong bakrow play janga ulong bakrow play janga ulong bakrow. Te kani ka por ngin poi no sa benta ba kong san jong kani ka jing shakri jongi yu blai. Pat pitip habret menta ka singi dan ka program ayu. Nginum yo ka jing itu kan ha. Menta ka singi ngin yo da ka special item. Ya ka ba ngila yo ban pen kre lembat ki para active member bat katu kan ningut ki kun habret ki ba ladan bentalam ki ban ai happy ya ka jing shat ka jing ya ak drama bat ki jing roi ki so tenat bah bat nganget ru baki ai baro ki baki kin le bat ki ai baro ka baki kin wan lam shapi kan ka por ki long shisha ki ai ki ba la persat mensim do mensim bako jong blehi u bala ai ki ya ka jing shampang bat bala ai ki ya ka jing nang ki ai baki ki di ban le
Bat kum juru umensiam jong uhui yon yalam ya pi bafin champang bafin sotu ya ka ega jingmut bakidan selendat. Bat hakani ka por kani ka special item nglapan syong nong rem naka kitab Exodus kilenong banyo hadu kalenong ka bakhat wai kum ta ter. Kini ki dekhot ki kran pang spotli ki jingyap tham ki baki khun Israel kilamat hakapor baki dangdon hari Egypt habaki la sharing marau haus im paro. Piatip nem spang taka khana. Kani ka khana spang Moses. Moses udah bala yalam yaki khun Egypt naka jinglong marau. Bala pelat yaki naka keti jong paro. Bat hakani kapor nganom keren syunga nganom he nia syumanga kidon ki para khana kibanwan lam syapi kata. Dengan nget hakani kapor bapin syashkor yaka jingroi ka kikin roi bat kumjuru fin pelet jingmut khamtam ban pet yaka ika bakikin le namar kin le yaka sawangka ne ka drama kim dei baki shurwai ru ban dei baki shat hangnie ngilale hata kadoram ba ya kita lai jat ngila combine lang haju ngila pen sno lang haju hakadur ka ba nganget kan long ka ika ba itnat bat ka kham iper na menta jong pi tengah hakani kapor ngirungin yo man sedang no ya kani ka dramatization ka jongi Israel hari Egypt ki kelalong nong we urlong ya ki ktin ublay balakle Sim paro habaki la siapin long rau la don runap deng jong kiba la mani blade ha Jing siapa jing syapi kasem syah hangka Hashem dalebehi halognya Bayaki kon Israel Moses unled belai Watlah ningkong Moses ulakenta Henry bat ublay laban yasai Israel, they bat pelan no. Yo bajing yap kan hap hakari baro. Amin sim eram uparo kakernga. Jeng yap ham hakari jong kiken ham bansha. Try ublay jeki Hebrew, da ong to da pelat no yeki breu jonga. Bakin yo syakri yang tiha kami aduk mentamem syaskor setia. Nabaula penyeng yame yakaban peni, ami yakapor bat ke ikhtiar jongu, baka pertehi barong kan yotip ba omdan blaisu.
ubah krau kumau. Ki halor ki waba, ki wadut, ki pukri, bat ki pungum kin kelas 6. Man laki pang, keri Egypt baro, on tulup yakada ki jakot. Ki jenren kan sertap hau brio. Umrat bat haka domet jongkari. Dekat jeng boy kiskan, bunjan kan persniu no hot. Alor jong kiri, baro kan wan ke jeng yap lam, umrat ke berserkai. Doja wa miksud kin long hau brio, wat murat na kesikam. Upertan wag pria, penjulor lot yakin lengkap wat kiding hapok tengka. Daki put aman ki put jongkari, on telub kebampat jujak kot setia. Kajing dum telu kan saja, lais ngi kenti, ya kawan penlengau ya ki Egypt. Nabah kawan siteng senya, kajing so yap kan long ya ki khon kong baro, ki bam don ya kadak khon lang bro, bat kajing yam ketang kan sar ya kari baro. Tutip bengalong belai. Bakwa elaki brio bakin damani bat syakri yanga. Por kita lun, bajing sneeuw ki ijs nee, jinker men mi dan show hasla pertek, tunjo baharu kom kina ngeja, hachaba paya kani kajuk pamenta, bleu lada penpau haki banget, kini kin sajawan am syapting ne kau udakan tu bangin syarai baduai, umpai ring pering swai. Ka ayom ka barap ta jingdum inlong ki syarak bat behalor ulum inam penya serim bat ki jong ka perte in yangs kem hanong rem jing e jong ublay kumi plea ding ibarat ya kayik ipen plo tilangin flang bayu blek you wakin ito kapor kala de yang ki banget kita penting syan wala dong boy ki jing saja. Tulong kajing syayap tinggi bumyen, tulong kajing syay banting syan bernai, tulong kajing syay Yesus Kristus try, tulong kajing syay bibaro kibanyen, tulong kajing syayap tinggi bumyen, tulong kajing syay banting syan bernai, tulong kajing syay Yesus Kristus try.
Tekum tu habret plai ka tu ka dramatization mentan. Plai suthu ne am kamot iu ka tu. Piu ini am gitu ki kena. Ka bekile ki phong sopti ka tho kumno sopti jongki. Bat kumno ki long balak koloi ban yarap iwe. Ka tu ka dramatization ka pen yangi kumno ba what happening ki jing ki bangingin hapan ya lingba khamtam hakum kani ka por ka bamanta kani ka por ka badan ka basensyar ka jing tieng ka imlang saalang ki breu ki sngosi ki breu ki dap ka jing solingo dak bat ka jing syap tieng ya ka ka banwan namar ka hiarlut haka ka yo ka kon banlit school rup hem yo ngatip dan apreng jong pipi sotanat syong yeng yo le kai kat bamon yo khat rom dan kam than ra dam dan imei ta kamot la le kai ayo sang keleng dan kam le school henrei habangi per khat pat lamenta ka banwan bat ya ka jinglong normal kumanong noi ka jinglong kumba julong ha ka jing em ka jungi namenta ka bha kamiat ka jongka bansawan ka jongpi ni dan kam mi ka school ni dan kam man litre pat dan kam ru bahkan ni ka perthai kan trai kam yang komba julong henrei what happened kan ka jing syap tieng ngaku ai fi pentip ba kumba philai ha ka por jong moses kumba kilapen gitu ki habret mentani phi kumno ba ublei udan bor ublei hi control ya gitu ki jing baro ya gitu ki jing sneo baro ki bawan syam la sya ki beriau la jong yaki nong Israel bahkan kata katu ka jing yaki retang iki nong Egypt katu ka pen isyai ba ublei wat mentaru ka keti jong uhi ka dan halor ki beriau la jong bat udan ka bor bat ka ikhtiar halor ka jing pang bat halor ki jing ki jongi baro ka ka bangi pat ngila ban le kalong bawat pedeng ini por bangi dap da ka jing ngin yarap iwi ngin aiman sim iwi kumba ka ktin ublehi ka ong ka bangila ban syam nakasithi si kinong Galatia kal nong ka ban riau ka dokhat ka baar ki kentien ki ba ong kumne to yakit phi ya ki jingkit parlok hi tekum ta phinya pendap ya ka hukum ukres tekai kata ka hukum ukres phila ban ong mo ya kata ka hukum ukres ngila ban syam naka gospel uyanes kalau nong ka bakhat lai ka dokhat ka balai pusau ki kentien ki ba ong kumne ka hukum bathamai nga ai hapi ba phinya iet paralok hi kumba ngala iet ya phi ba phiru phinya iet paralok hi tekai kata ka hukum bathamai kalong ka jing iet kumnungin iet iwe bat kham tam hakum ini por ba manta ngiyo kiwe ki badan hapen ki jing Ngidi ban long belak koloi ban yarap ikiwei. Ban aiman siam ikiwei. Khamtam lada kiduna ngin long mangi kinong pendap. Namar balai ngile kita ki iki boro. Namar bangi pen kata kajing iet kaba ublei ula ai hangi. Bar kata kajing iet kaba syongsa aka donut jongi. Kumnung ipen kata. Takabangi ai lam syakiwei. Kumbangi ngiyo ay ladie. Lada pisngau ila dia ba ublei la kurku si syai pi. Lada pisngau ila dia ba ublei don rengkat si syabat pi. To ai lam kata syakiwei. Ba makir kin yo mat. Kam tam kitu ki badan kam si syai ka jingerap. Nila arwan pai syaka shiti syikinong Hebrew kalau nong ka bakhat lai ka dokhat ka bakhat riau. Ki kentien ki ba ongkom ni. Henrei ya kabale bha bat kabaya sam isn to wat kelat phi namardak ki bakum kita ki jingkenya an pensngau bha yo blai tekum ta kan kani ka khubor kalong yangi ki habret bangin pen million nadu bangidang red khalang bangin dala he rukum ju ngin la ban yai ne ban em hakata ka jinglong ka bangi em bangin pen syaki wei ya ka jing jong blai bat bengin samlam shikiwe ki jingkur khu ki bau bleu a hengi khanang baki ni kinlong ki jingkenya ki bangi ngi ai
na banta ublay bangi ngi ai shu blay ki balong ki ba diang hun khmat ka khet ka jong te perlok hebret katu kaporu kalabyang bangin penwai no yakani ka jing syakri ka jongi pat ngamla khlam da ai ngo pat ngamla khlam da ai khublay ya iwi piwi nong yishim benta ibaladon benta hakani ka jing syakri jongi nadu ki bala yalam ka special number ibala puli na kaktin ka jong blay bala duwai bat kham tam ibala ai ru ya ka special number ka balong sha ka jing roi ka basutan nat shisha to ai bakan long ka khubor ya ka jing em ka jongi ka bamanla ka sngi bat to ai baka eke banging yo padiang ha ka jing em ka bamanla ka sngi kan long shisha ka basai so ha ka do nut ka jongi ka ban mi ru yu so ha ka jing em ka jongi ka bamanla ka sngi shei ka ba ngi yat bat shei ka shaba ngi lej kiwi kin yo ya ka jing pen sle ka jong ublay ka badan ha po jongi te ka ni ka por ngin yo man penwai no ka ni ka jing syakri jongi ublay ta ka bangi roi ka jing roi ka ban rus pa saw na ka kot jing roi ba thamai bat ka basan spa phrap khandai na ka kot jing roi ka barem Dongin ya ong lang ka jing duai utrai ko kpa jungi ubah meneng long bkhoi ka kerteng ka jong me kawan ka hima ka jong me ka long ka mon jong me ha khandau kumbah meneng to ai ngim ta ka jing bam ka jungi ka ba hala ka sngi to ma ringi kirikang jongi ki ba kumbangi ru ngi map ki bale snewingi to wat yalamingi shaka jing pen shai hanrai sumaringi nak basneo na bajong me long ka hima ka boar ba ka buram ru hala karta amen ba ka bawai no to ai ba ka jing ba jong bleu khpa ka jing ai jong bleu khun ba jing slok jong mun sim bo khoi to ai ba kini lai hu wei kini shonglem shong sarang kat bat ngi khun habret kleng slap ka perthai ki ba syakri pendan buram ya ka kerteng ka jong me nadu menta ba hala karta ru amen